chip sai lang dega jing ko jing kya ka bau blei u ayangi bangila ban wan ban yaron mentalang hagar ka sing te anu yo blei ka tra ta kini ko walang iron ta khindiat ru henrei kalau ngamoroi ngaso sngai ngaso on ka mansim habang ngai ba borok ni atali borok ni aron na hakne ko te ngangit camera ba ka jing klan ka jing e jungi bat ka jing ko jing kya bau blei ayangi kanang ye pen camera ega jinglong mansim jungi ka jinglong ru ha ga met ka phat jungi to ai ru ba lengba ka jing lum lang jungi don ru ban sa yo ban pasiao nau blei na kraman skamba dei tang banga nang national kan dai dang don su nang national tingas so comment ba kum ha kan ga sing yo la ban ya ban jeng mata ban ya samlang kin jung blei te ka gospel kat communis menta ga janmin ka kranshai changa chapi chapang ka jing job changa perthei te ka jing job changa perthei ha jing jongi kalong ka basuk yakito kiba la hanrei kalong ka bajuat yangi kiba dangduna yangi kiba dang rit ka jinget ni kiba dang duna ka jinget ha jinget jongi bangin job ka perthei ni don artli kelenti ki bangi de banyat kumgi ki pilgrim saga jinget jong play kupa idon artli kawe kadai kajing im ka ba ngishu ya marathon bet ngishu ya be chakmat ngishu ya be daga jing slur ngishu ya be tang daga jing ya thong ha ga jing jungi hanrei sa kawe pat ga jing im kumgi ki kristan kumgi ki brio ki pilgrim sagalenti jong trai kadai tang ka jing im bangi up kani ka jing im ka bangi up de bangi shu snap bet yo blei de ka bangi shu dwai bet yo blei ishu up bet kat ka ba blei u ai hangi kat ka ba blei usu sen ai ra ta jing hanrei kani ka jing up jongi dangi pet biang sa ha ka wei pat kaliang de pen ban ka de ka jing long pja ka mansim ka jongi ka jing long pja ka jing e jongi de ka jing long tuna ha ka jing im jongi te haga jinglong slur haga jinglong bangin yat be chakman bangi shuyo nujor bat ki wei kanai kadai kaba ma ba haga jingim jungi hayik hasam jungi yidon gun ki jinge hendai ni kwa ban yo la seng ban chuang ni shu kwa ban yo ikaspa ni raha spa ni kamai ka ji chane shatai ni thung jing thung hendai ni kanet pat ban ayu yo blei ba kanai ka jing thung dega jing kerku jong blei tane kane ka kamai ka ji ka bangi yo menta yo kaspa nang yo ke bisa ban pendapan piang pi gasam kadai ka jing ai senai jong blei kadai ka jing kerku jong blei kadai ka jing ya jongi ka bangi shulur bangi ya pe chakmat handai poi berkhat ban banadin jongi don u bakarku hadin jongi don u nong penya don u nong penbet ya karanti bangi ya chakmat iklat banle ikine ki ye pro iklat masungo yo blei kane kade ga jing im ka ba ni im poi berkhat ba don bet ublai ga jing jungi ni di ban wat ublai ga jing jungi manna kasi langi pang ni shitom langi kamai ga ji langi tre ni thum langi don haying asam langi sneng khun la de langi yakran chilok dane langi kran chipara langi kran haying asam ni de ban tip ublai udon bet bani de ublai uptha ublai unong panya ga jing im jungi sakawai pat ga jing im kristan jungi kalong kade ka jing em bagi shu am kana ka jing em ka bagi shu am kade ka jing em ka paja aga jing em jungi nile chia seng kuman shu ong no haying hasem jungi ne hasnong hathau jungi nile chia seng nile dwai haying mane ni dwai haying hasem ni dwai ru halagi do no jungi handrei ka jing dwai jungi kamdei ka jing dwai ka ba ni thrang na do ga do no teng kadai ka jing dwai la se ka jing dwai ka bani super dep ta phim pat sempan ai ha ka kerteng jonga uji su ukor paru to pan ba phin sayo priang khnang pa ka jing kmen jong phi kan dup long ka ba pura bai tambang im tip pat ba don ublei ba ka khoi ni le dwai ni shu ap ka jing dwai jungi ublei hendrei kalong pat ka ba puja hendrei don se shi sen ha ka jing em jungi don se shi klip ma ha jing jungi bangi dwai shi sha ublei ni thrang shu sha ha bangi pang stong
habang iduna hai ngasem habang imi suthu jingmot iwe hai ngasem lane habai ikun jungi le tamsneng lane ni kum ki khna aru ni tamsneng ye me pa lane ni kwa ban yatmon ni kwa ban yai ai god Henry don se habang idwai daga jing shida idwai daga mensim ga jing men idwai daga mensim ga bapalei idwai daga mensim ka badap tanga jing ej ba hoit rajisu nakwa ban duai nakwa ya kana ga jing kala nakwa ya kana ga jing pendap ga jing urlong hayi na sem jungi haga mensim junga haga jing junga tekum kana ken ka bau jisu khwa Bye.